Shubor nakaslem jong unong san hima. Kim don hok pan sek yang ni ikun ke hajar. Bagi ni wai na po hima. Bagi para kun hajar Jadi depan pan Ini para ni dia sip na po hima. Kalau kata hima kapan yang di pide banyak sel terus. Pide banyak saya hai kuru. Halor ka kendrum kendram ka baja khanyo tri ujilio arjar arpundio hayo bor sora hakba kaladon ka thmak tien ka bajor hapdeng ki arkin hun kata ki khot ka seng samla himalangrin bat kinong yalam jong ka himalangrin hayo bor sora southwest Khasils district bat kabla sakhiru lingba ki durkhi hakba nakliang uba PS lingdo president seng samla himalangrin ulakino bakadon ka jingpenthut jong kinong yalam ka hima hakapor bagi khot kidang khandra trading license ni kidukan barjila kibawan khayi hakati ka chaka nakaliang acting CM ka hima langrin uba brilliant Henry CM yong ulapen shiling ba kilat patai khubor banakaliang kinong penyat hima kim shimlapen thut ega jinet khandra trading license kidukhot ka seng samla Henry kum kinong penyat hima kibapet ya ka shong sok shong san jong ka yo ka han kishuan ban kali baki kwa le ayu namar bakimdon jingtip aa bat hadian balayo jing penshai na uba PS lingdo kila sha sngo bha bakin pendap yaki kam jongki ban khandra trading license hendai kila mahampat bakim dei pat ban penthut yaki kam ki bakta yaka hima hendai uba PS lingdo shimla sngap hadian bladap ban khandra trading license ulalet ban tuklar sayaka khrdop lum khajna jong ka hima dak bakno ru ba ka dei ka khrdop ka lum khajna bean hak ba kalami ka chianya ka bajur habdeng ki arkin hun hakbede bakani nakaliang uba watla lingdo secretary ka hima langrin ula penshai bakani ka khrdop kamdei ka babean handei ka dei ka khrdop jong ka hima ka bladon du ki por kulong kuma bat ule thuru ya kani ka khrdop ka dei ka blayo aching ithu na KHEDC bat ki bor district kumta nakaliang kinong yalam ka hima langrin ki pendrem jur yu uba PS lingdo dak bakno ru ba uba PS lingdo udi ubrio uba jupen kulmar nakapor syakapor ya sukasan jong ka hima kubor ini bangin exercise kom kita kin long bat bais kat kom ka tribal administration ngiwan hang ni ban jurip ba lata ini ki tribal areas jong ini Jadi an kita ki baron illegal ki kam kita. Jadi bari pun interfere hang ni. Aku tenda mentek. Kamu itu yang pelemah. Ini penting ya no. Iwan baik. Kani kadai kari ka judgment ka bring help trap jong ni. Ukun kasih ukun kha udan hok ban cek hangong dulu laladon kita ki illegal imigran nani kita ki non tribal di bawan ron illegal business hang ni beli kuan interfere fi kata yak lagi jong ngakam cuma cek saya Cuma cek. Kalau biang A, resi suka angok sudah. Ya kata ada. ini akran bet Ya kata ada. iwai adin iwai kan bayang Nadu nonglam kon hajar hima lagi plastik dia Baik, ini mah tadi tu mendang dia. lagi akran baru Baik, ini kinong tendar jong ka hima. Him dei bang itu tendar barkaseng samla. ini suku Baga bikwa pan pancing tip ya kata pan naga hima. Don sim, don ke baromo. Te lawan pan pan ni report baki. tapi yang nilai kalau kalian jong Te nakaliang jong ini sukan pan boy pan upai maaf pun kulang. Ini kan semua yang mentang ini ada video apa sih? Him ngablang ya. dong ini langsung mentah bang Lebih ngap ini hande Iwan cek ini kadon MK yang kekelinan hima kayak hima dari yang illegal ini dah aja pukul dan ada lebih positif video Kim don hok hai kami Iwan Iwan Kim don hok pan sek yang ni ikun ke hajar bagi ni wai na po hima para kun hajar di depan pan para ni dia sip na po hima kalau kata hima kapan yang di pide banyak sel terus pide banyak saya hai kuru ini pun gini Nanti tu mengaga jingwan hang demo. Jangan tutup. Nomor kamdai. Hang ni tutup. Nomor baru ni Iwan lagi hang saya sama Iwan malam. petin long kadon em kagit hima. Dia bila
Kadon ya. Kahima kadon. Kani ka ala praktis anduk kahima naduk perndain thai. Aduk ta kaya tu di kemajulong. Pat hapo jong kahima nilayo ru ka jitu jong ka konsil ka digit. Nadu ndain thai. Kani ka long praktis hapo kahima jongi nadu por kulong kumahi. Katahi ka jipan saya ka jongi kani ka por pamela. Tapi yang ngiwan hang ni pat bangin pat bana ya kajing auction di. Bano kaya nanu ba payo la pesira ladon na kan lahi ba yung sa Haba ni ka konsil na. Ibala kaman tera ne detan ka konsil nomor kali kabor halo de kahima ane da kahikut. Da kan wan ta kibor Udah nak bengek, one way beri one come dekum ni, one way beri one come dekum tai. Hablan kikot kala berpendisai kata. Hablan kikot kisah berpendisai kata. Kalau si one baru kali sudah one kali kata kam lak bolong dari lu. Om lak one pedeh hakal ti jong beri, mana lenti jong kayu, om lak one pedeh kata. Kata ini pendisai ini. Saya makanya kena gigit jong kahima. Sama kidon gigit bom sewi ka gigit jong kahima. Gila kan pertanya kali ka jompi. Kalau dah kidon ka jika ben export jompi, export jika jompi, wan dijat ka ima jongi. ha jangan Yang bagi tip pi export ayu. Kebiang. Yang benar-benar tip baru untuk kenalan baru. Yang kapan? Hak berdingkong sengawan berpau ke jengku belai nak tajang pergi press ke media. Kibala ya syak sitom batni nak kapor sekapor. Hak bapi lah Jua jing tip nak kapor seki pajba jong kahima. Pat kumjuru sya pajba jong kari kasing laban ong nomor ba lembak kini di social media. Pajba jong kari kasiru kisah kia kata. Pat kamtam ki kun ki hajar jong kari malangrin ki saki ya kai ke ba syadmi di social media la nakaliang jongi ne la nakaliang jong ba pia selengdo ne nakaliang jong no jong ro ti nakaliang jongi kum kahimang idap dag jing smokia hakapan nakapor sakapor uni uba pia selengdo uba kamel de ba uta ude presiden jong kaseng samla ujuan ban penklumar nakapor sakapor hapo kahimang ka jongi hagajing sya wa ude kun uhajar jong kahima tenrei judon benta isu bat kahima nakapor sakapor ujudon ujusa pa shalong bat kibabon kikam lang hakayap ka im lene hakano kono ko benta jong cingdon kam hapo kahima judon benta isu tenrei usu sa pa shalong usu kontrol usu mix social media betang na shalong tenrei dia gajing jong ki kun ki hajar ya gajing jong kahima judep judon ka jingket kli te menen ro kalong ka ke basnosi hakaba angi hang te borsora menen baulek hang te borsora te ukono yengi kum ki noilam jong kahima ba nilai pentot ya kata gajing khenra ya ke trading lesson hang te borsora te hagajing sisang ngingim don benta berkata gajing khang ya kata ga trading lesson kata ka syong hakamon ka jong u lau check ne la check ru e kata ka syong hakamon ka jong u ten rengi nakalang kahimang isan maham bala da don kino ki pawan khayi wan pateng hang to klem ki kot kisla ki babyang yinom sha te kata ka de ka karwo ka ba nakalang ka jong ikum kahima isan maham te ka jingkano ka jong u menen yangi ba uang ba ni wan pentot ya kata ka jing khanrat trading lesson kalong ke ba baklah du kata-kata te ngim don beneta ban khang kata ga jing khanra trading lesson ga jong u pat ka ba khams ngau khia shu kalong ba menin ka sngi wan te borsora ban pentut ya ga jinglum bai musor jong ka hima hang te hagiet borsora te kumbala penshai lo sekretari mene ba anagaliang jongi kum ka hima nila ju praktis ya kani ba ka judon ke jinglum ya ka bai musur na ka por na ka snam hangte ha borsura siragau te bat menta ka snam ru ngila stang ya kani ke jinglum na du ka khatsan tarik jong april arjar apun riu panlum ya kani ka bai musur bat ngila aiwai ha ka basyet basai bat nila yo ru kumbala ong sekretari di order naga diskaunsel
ban ai wai kata ka giat ha bosora bat Ceragau bat kiwi ki jingmi jong ka hima te kong ka ik ba snow si do kata ba nakapor sa kapor uni pias lengdo uju bisni uju pihun ya ka hima nakapor sa kapor namtip ka don ka selendet ni don mano ba sponsor u nakabenta panwan panwit nakapor sa kapor ti kumbala ong sekretari mene ba nakaliang jongi kum ka hima ngel sim ya ka rai ba kino ki eksportar lani kino ki bawan khai wan pateng hangto kim dei bandon kano ka jing art tatien regi dei ban ai ka jing trilang ban ni ka hima nomor ngingem shamle ya kano ka be an ngingem shamle kano ka blong persha ya ka an dan regi le kat kum ka an te ban ong ba katu ka jingbu khadop krong khanjana jongi kalong ka be an kalong ka jing ya lamba kala ka ba hadu kata te dei tangkan ni ka wai ten reki bobon ki isu ki bau ne pias lengdo usu penmi na ka por sa ka por ka jing kano ka jong u na ka jongi ka hima te kalong ka ba ngem snow tanat ya ka ne ka jing le ka jong u ni penram jor hadu kata but nila panong ba pias lengdo dei beri ba dei tang unong pen kelumar ya ka sukasan nong pen kelumar ya ka jingyat biang jong ki kam ki jam jong ka hima to ha ka jing dei bat ka jing keno ka jong u ba ngiwan ban pen kelumar ya ka jing khenrat reading license tin na kaliang ka jongi menen im sham wan ban pen thut ya ka jing khenrat reading license dan ringi shuan ban keli kiwan le ayu hang ni namar bangi ngim don jing tep dan rei hadien bau la pensai bangi wan hang ni tang ban khenrat reading license tin na kaliang jongi rungi ong kata ka shong ka mon jong phi bala da phi don kata ka jumut te ka shong ka mon ka jong phi ngim don jing khang ai kata te rei na ka ta ki wai ki kam ba fa ka hima te ngenom sha klam ayo jing bet na ka hima Bekene kaget kumtu kumba ngi tipsai ba kahima kala dep banyo ya ka jing menjur na ka konsil banong ba PS ba kahima ka biyo ya ka jing itu leng ba ka market rules jong ka konsil kata kolong ka ba pakla ya kaget kam hapa ko ka yo ka hat ide mustu sai kata ngidon tang mai tili yo bo kahima la ka de ka yo mo pelun ka yo borsora ba ka yo solangrin kita ki hapo ka market rules ka konsil Henry pane keren sepangkini gigit berkiwi de jingmi kini kem hap ka hapo ka market rules Henry ki hapo hapo ka jingpe jong ka tanap ilaka jong ka konsil ba dia kini hap suru ya ka one share ane ka sibenta na ka jingmi jong kini gigit ka konsil ba habai dai bekane na ka leng jungi ka hima ila dep penting ru ka konsil hadin pinglayo ya kata ka jing aiwai kane kadai ka chithi ka bangil pentip ka konsil habai dai ka jing aiwai ka jongi bangi ladep banaiwa ya kimarima ka katan tarik jong upnai April kane kadai ka kot jing pensisa ka bangi layo ki bangi lapha ka konsil kane pat kadai ka we ka chithi ka bangi pentip ka konsil mana ka leng jong khima kala dep an pas ka budget na ka penta ka stem ar pendu punyo hangni ngila de thosai ya ka 10% jong ka market share ngila thosai hangni nangta kini ki tu ki ma ke bana kalen jong ke ma kala de ban aiwai nangta kane kare ka balai ka pes ka balai ka baki kiro sai ya ke ka banta ka bana kalen jongi ke ma ngi phe ya kisar kata kalong tatkum ka resolution jong ka konser hi ba baro ki ma ke phe ya ke jingmi sha ki pra banta wat hane ngi la tho sai ba kane kare ka share ka bangil de ban ais ka konser kane kare ka share ka bangi na kalen jong ke ma ngi de ban siu ka konser kata kalong kasih benta na ka pra benta ka ba ka hima ka de ban mi ya bai dai bekane na ka leng jungi ka hima ya de ban yo ru ya ka jing menjur na ka konsil na ka tanap ilaka ka ba ki la pedang wat menjur ya ka jingmi jong ka hima ka bal de ban aiwa ya ka santarik badru ki la menjur ya ka budget jong ka hima na ka menta ka snem ar pendu punyau te namar ba ya kini baro ya hapa ko ka jingpe jong ka tanap ilaka te kamta ban pan phai ke ke jingkalo cuma PS ba ka hima company yo ya ka jing menjur kalong ke jingkam ka balam ler bat ka ba pakla namar ba khai ka ji kisah kane ka kam jong ka hima ba juga konsil te ban ong udah uru shimet ba na kaleng jongi ngi pandio
ka jing menjur na ka konsil kalong ka babakla bat ka balam le namar bawat na ka konsil lu ka klem ong kumta na kalian ka konsil kala ada pan pha eksti ba kala ada pan menjur ka bodet ka jongi de kumno pat en ong ba har menta kan ka jing ai jongi kalong ka babakla namar bah ka jing ai ka jongi ada pan tips ka konsil angil ka shairu ekidor jong kito kinong job ka tenda de ka bami menin kalong tang ka jing ka yalam bakla jing ma es marwai tang ban yalam bakla sekui pat kibriu kiba kamai ani kiba kai ang te borsora export point long ka kro ka basai na kalian jungi ka hima sabaro kibriu ani ki exporter kiba le export ang te borsora export point ba kumba ka hima kalabu kaget bai musur lani bai musim kabangila penjat nadu ki port peladep mentaru ani kaget kayang hang tu bat kahima ipendip sai ba kahima kadone kaget hang te borsora export point Babaro ki kali bayai lengba katu kasurok jong kahima kabahi kahima kal depan sina boro hi kide bensiu bai musur kaba na kaleng jong kahima kal depan lum bat kumtu kabang ong mane ba na kaleng jong kahima kabang ila pelong ka tanda ha ka kasan tarik pada April pun riu di unang jong pada ha ka kasan tarik April pun riu te na kaleng jong uba talin roy nong lang ulalong unong job de kane kade ka kro ka basai sabaro kitu ki export hang te borsora ba kide ban siu ya ka bai musur bai musim hau ba tailin roy nong lang kumunong job ya ka tendal par kador hi kalong ba ka hima ka leban banaya de kador te baro ki exportar ki balik hang tu ki la tip ya kador makin siu hau ba tailin roy nong lang kumunong job ya ka tendal de kane kalong ka kro ka basai ba baro ki bru balik export hang tu kide ban siu namar pi ka bel ba ka kando hima Malada kino ki bomsiu ya ka bai musur ka hima ka pha na ka kro ka basai ba phimla ju bale export hang tu tada pidon kino ki jaga ki jongpi ka ba pila bale export kila cita ka jaga ka ba pidon ban export point ban export rela piwan ka kendau ka jongi ka jaga export ka jongi man ba pihak borom ya ka ba hima ka ada ban penyai kani kamlong suka kam ka batamai kala de ka kam ka bangina de praktis na du ki port ka baladep man ba baro ki exportar kira tip lupa kata hari kebapen lengok hi kalau tang namar badon kita kibir ke bayalam bakla hari na kaleng ka jong ke hima kan ke por pamenta ke pensai ba baro hi ke exportar ke pensiu ya ka bai ngusim ya sha ke hima ha briu ba ke hima ka dep penjob ya ka tenda kata ka ka kro ke basai ba kita ki bamla pensiu nala ba ong ba pimla si penawan le export hang te por sorang wat ngui ai na kaleng jongi ke hima i kam persha ep balada pi yele persha kata berbangim sa ya kita lagi jumpi pendrung hang te borsora export point jongi ni lek ban jurip hang ne po borsora hatu kadon ne em ka jingbu git bi an jong ke hima namar ba katkum ka order jong council ka ba ka jing kemu jong ke hima ka jing IY ban IY ya ka yeu ka kasan terik ka council ka pas ka ni ka order ba katkum kani ka sithi ka ba pas ka kasan terik April arjar pon riu la kren sai ba usim la ni acting sim omla ban IY ya ka yeu kat ba phim pat penbena kasan sngi ya ka jing auction ya ka marhima namar kadang penken ya ka administration langrin rules section pra subsection lai bat ya ka section khatway subsection iway jong ka KHD Establishment Management and Control of Market Regulation Katendai Spa Katendai namar ba u acting sim upen bena hakatu kapor hak kasal terik badu auction hak kasan terik tak tahu kikun ki hejar kilong persa ya kata namar balai katkom ka rules jong hima ka dai banlong katsan sngi ki pen bena tenri ukram yat ya kata bat hakmat jong magister hakatu kapor u acting sim ula thok ula kular banong bandum yat cekmat rei menta ya cekmat bat katang isaki hadin bangilawan ban jurip hang ne po bosora ngilap bakadon kagit jong ka himalarin bat kani ngisim bet bakadai ka illegal namar kata ngilakren sa ka police department leng ba in charge jong kani ka police station hang ne po bosora ngilap ha message ru sa i magistrate i bawan hakatu katsan terik i balong i BDO jong ka ranikor bat nakali yang jongi habangiwan banjurip hang ne nilap ba kini ki illegal activities dan ki kam bian ki jingkrong bian ki kredop bian jong ka hima
kidang ya cakmat na kaliang jongi ngidawa ba kidei ban penlong swa katkom kalenti jong kaan kamut kila ban ai auction da ka ba ki ai jing tip segi kun ki hajar khatsan sri haswa ba kin auction ya kamar hima lom kumta Barok ki brio ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya mankasni kalong kajing sedang batuma kijing ikai bapura katkom kajuk kabamta. Ke MIT University kadan bonjait ki course pat kijing ikai kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka job ki urlong but ki galalong ka shisha. MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalawai bachok.